Ki khubor ka Batesi TV. Rakhe ka Frank Yamaha 16 snem ïa ka jingshakri ka jong ka. Bad yn ai sngewbha sha baroh ki nongthied thuk thuk ryngkat ka kabu ksiar ban long ki nongjop ïa san tylli ki laptop. Kane ka offer kan kut ha ka 30 tarik u Nailur 2024. Ka seng samla Hill State People Democratic Party lyngba u General Secretary u samla Pynshai Joel Dkhar, ha ka jingïalang leh burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba khyndai jong Bah Hopingstone Lyngdoh Nonglait ha Mawphanlur, ka la pynpaw ïa ka jingangnud ban tei ïa u motdur jong Bah Hopingstone ha Langpih. Namar ka Langpih ka dei u klongsnam jong Bah Hopingstone Lyngdoh Nonglait, u nongseng ka seng HSPDP. U samla Pynshai Joel Dkhar u la ong ba ka Youth Wing ka angnud ban pyndep ban tei ïa une u motdur hashwa ka lyngkhuh sngi ïap ba 10 jong Bah Hopingstone ïa kaba yn sa rakhe ha u snem 2025. U la ïathuh ruh ba ha kane ka sngi ka Langpih ruh ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba khyndai jong Bah Hopingstone Lyngdoh. Ha kane ka sngi leh burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap ba khyndai jong Bah Hopingstone Lyngdoh Nonglait ha Mawphanlur, ka shnong kaba hap ha Rambrai Jyrngam Constituency, la synran lang ïa ka Youth Wing da u President Rangbah ka seng HSPDP u Bah K.P. Pangniang, u MLA ka Mawshynrut u Bah Methodius Dkhar, nalor kiwei kiwei ki nongïalam kiba ha khmat jong ka seng HSPDP. Na ka liang jong ngi ka HSPDP Youth Wing jong ka Rambrai Jyrngam Constituency, ngi la shim khia bha ïadei bad kane ka kam ba ngi da don ka jingthrang ba ngin ïoh ban pynïeng ïa kane, ïa u mot jong Bah Ïeit hangne, namar ka long ruh kumjuh ka tourist spot ba ki briew na kylleng jong ka ri bad shabar jong ka ri ki ju wan ban jngoh. Bad ka long ka jingthrang jong ngi kum ki khun samla jong ka constituency ba ki briew ki wan sha kane ka jaka kin tip ruh uei u Ma Ïeit Hopingstone Lyngdoh. Te kane ka dei ka sngi kaba kyrpang ïa ngi kum ka party baroh kawei. Bad ngi dap da ka jingsngewkmen ba khraw ba ngi ïoh ba ngin wan ha kane ka por. Bad ngi pynpaw ka jingai khublei kyrpang na ka liang jong ngi ka Youth Wing ïa ki parents body, naduh President Rangbah, General Secretary, MLA Mawshynrut, Methodius. Ngi la ïoh ban wan ban buh ïa ka syntiew hangtei ha Mawkyllei, shnong jong Ma Ïeit, bad mynta ngi ïoh pat ban wan hangne kum ka dak ba ngin ïai kynmaw, ban kynmaw burom ïa i, bad kumjuh ruh ba ngin bud ïa ki mati jong i, bad kumjuh ruh kane ka sngi ka long ka sngi ban kyrsiew thiah ïa ngi ba ngi dang don shibun ki mat kiba ngi dang dei ban pyndep, khamtam kum ki samla jong ka ri bad ka jaitbynriew. Ha kane kajuh ka sngi, na ka liang jong ki riew rangbah bad ki para dong para thaiñ jong ngi kiba don ha thaiñ Langpih ruh ki leit buh syntiew ha kane ka sngi. Bad mynshem snem ruh ngi la ïoh ban wan ha Langpih. Hynrei ka dang don khyndiat ka jingsangnud na ka liang jong ngi kum ka constituency bad kumjuh ruh na ki samla jong ka Youth Wing hi baroh kawei ba ngi don ka jingthrang ba ngin ïoh ban pynïeng ïa u bust jong Ma Ïeit ha Langpih. Namar ka Langpih ka dei ka klongsnam ka jong Ma Ïeit Hoping. Bad haduh ka sngi ka jingïap ka don i Ma Ïeit i don ka jingsangnud ba im pat lah ban pynurlong ïa kane ka mat kaba i la initiate naduh kaba sdang. Te na ka liang jong ka Youth Wing, ngi kyrpad ruh ba ki don hangne ki rangbah jong ka party ba kin sngewbha ban shim khia ba ngin ïoh ban pynïeng syndon ïa u bust jong Ma Ïeit Hoping. Lashai snem lehse ka dei ka snem ba ngin rakhe ka jingdap 10 snem ka jingkhlad ka jong i. Bad ngi ngeit skhem ba kan eh ka daw bad kan ïeng ka rasong jong ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam ïa ki para doh para snam kiba la tuid ka snam ha Langpih, ha madan Langpih, khnang ba ngin lah ban pynsah-nam ïa ka kyrteng, ïa ki mati, ïa ki jingleh kiba khraw jong Ma Ïeit ha border, ngin ïoh ban pynïeng ïa u bust jong Ma Ïeit ha Langpih. Bad nga ngeit ïa ka jingshim khia jong ki MLA kiba ïeit ki jong ngi, kumjuh ruh ïa ka parents body baroh kawei, ngin sa ïoh ban leh ïa kata. Bad ai ba kane ka sngi kan long ka sngi kaban ktik ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi, ban pynkyndit bynriew ngi ba ngin ym rit mynsiem, ngin nang ïaid shakhmat kum ka party, bad ngin nang jam shakhmat, bad ngin nang ïaid na ka bor sha ka bor, bad ngi ngeit skhem ba kine ki snem kiba dang wan kan long ki snem kiba bha na ka bynta ka party HSPDP. Ïa kata ka jinglong jong u Ma Ïeit na ka liang jong u President Rangbah jong ngi la kren ba ka jinglong ba leh hok bad ba ïaineh ïa kata ka kyntien. Ha nga, nga kynmaw ïa kawei ka khana kaba na ka liang jong iwei i riew rangbah iba nga la ïakynduh teng ha ki snem kiba la nep, la dep noh, shuwa ba ngan shim ïa ka bynta ban long kum president jong i samla ha ka party HSPDP Central Body. Nga kren, nga kylli pyrthuh ni, nga ong ba phi don jingtip aïu halor ka pateng khana jong i Ma Ïeit Hoping ha ka jingïadei ka jong phi ïakynduh shimet. I ong ïa nga ban ïakren ïa u Ma Ïeit Hoping te me teng teng nga thait. Namar kim dei ki briew ki jong ngi, long ha dei ki briew kiba khamtam eh ki, lada kim dei ki briew jong ngi ki nang ban bishar, ki nang ban peit. Te ïathuh ïa nga i ong ba ka kyntien jong i, ka jinglong jong u Ma Ïeit Hoping ban ïakren ka jingleh hok, Ngin ym kwah shuh ban ïakren namar ngi la dep ïohi markhmat ba u briew u ïeng hi, u wan hi, u ïeng hi. Ba ym don kano kano ka dak shin jong ka jingsniew ba u pynneh ha pyrthei, hynrei tang ka jingbha suda u la dep tei na ka bynta ka lawei jong ka jaitbynriew, ka ïing ka sem, ka hima ka jong u bad baroh. Hynrei ïa kata ka jingïaineh, ong haduh ba nga nga lei nga la thait, namar nga ngam dei na kajuh ka ïing ka sem, ngam dei na kajuh ka party ba nga ïatrei. Ong nga la pyrshang ban ïakhot ïawer ïa u ruh ban ïawan noh bad ki ha kata ka thuk jong ka jingïatrei ka kam saiñ hima pyrthei. Te u la shong ha kata ka dukan sha, u ong ba, ïa ma i, ka por ka la dei ba baroh kane ka party ka jong phi ngi kwah ba kan sa hap noh arsut namar baroh ka la ïa mih lut. Hynrei phi marwei phi nang ïai am triang kumne te kan myntoi ïa u, shisien ka sngi kan da la ïeh lut kine baroh, ym ïoh bor shuh lano lano ruh. Te ma i, i sngap jar hana, im kren shi kyntien ruh. Hynrei i sdang ban pyndap da ka ktien shnong jong i, ong, te phi ba phi sa nai, a chung phi ka Enrita Jyrong, ong he. Te da ong ïa phi mynta hai pynpra Enrita chung phi, ïa di ten chung nga phi leh. Ong uta rangbah, nga naduh na kata ka sngi nga da dum buit dum sat ban ïakren ïa u, ïa phi, ban ïawer, ban ïaleit sha kawei pat ka ïing na ka bynta ban ïeh noh ïa ka jingïaineh ka jong u ha ka party. Te ka dei kane kaba ma i, wat la ita i kyntien ba dei la se ita i paralok jong ngi ïa ka message. Ong phi, Mister Rangbah, ba kata jingïaineh jong ngi kum ki khun samla hi ruh kumjuh, ba ïa ki khmat ka jong samla shisha ka dang ka jingpashat, ka jingphalang, ka jingthaba kiba bun. Ka sha ba ngi trei ka kam, ba la ka jingïadei shimet ha ki kam sah la thaw, ha ka kam imlang sahlang, khamtam lei lei ha ka kam politics. Ki bun kita ki mawlynnai kiba wan tur sha khmat ka jong ngi, hynrei lada ngi don ka mynsiem jong ka jingïaineh, ym tang ha ka kam politics noh, hynrei ha baroh ka jingim jong ngi, ha shimet shimet. Na ka bynta ngi dei ban bud dien, ngin long kita ki nongbud ïa ka lynti kaba u ma i u hikai lehse ita i dei khubor, i message ba nga phah ïa ki khun samla ïa kane ka por ba mynta. Kane, ha kane ka por mynta ngan ym kwah ban shim bun than ka por, hynrei tang ita hi i bynta ba nga kwah ban ïakren. Hynrei sa kawei pat ka khubor nga kwah ban wanrah hangne. Ïa ka jingïalam jong u ma i Joping ngi la ïakren naduh mynne, ki rangbah ki la kren. U long uwei na ki nongïalam uba ïeng, uba ïeng ïa ka nongrim bad ba ïalam da kata ka mynsiem ba sah, ba ïa ki paidbah ba ïalam ruh, ym dei ba ïalam tang ba la. Mynne i President Rangbah i la mention ïa kata ka jingsah ki volunteers ha ki jails. San plie sngi, hynriew bnai, mynta ki volunteers ki jong ngi kiba barim bajah mynshuwa. Nga ruh nga ju kyrshan ïa kane ka jingïakhih ban ïa mih surok mo. Kam dei ma nga ma sha. Ai tnat ïa ki paralok jong ngi ba ïa mih pyrthei mynta kiba ïa bun, ym dei tang ki kam, na ki political wings, ym dei ki ba dei seng alang, ka ïakhih, ai tnat. Namar ka dei hi ka kamram teng teng ba ngin ïa mih shabar na ka bynta ban pynsngew shuh shuh ïa ka jingdawa ka dei. I ma i mynshuwa ruh i la leh ïa kane na ka bynta ka Hill State ïa fight. Bad da kata ka jingïalam jong i ma i, ki samla rangbah ki por ki arta ki jong i kiba 24, 23, 24 snem ter ter shajrong ban ong noh. Haduh ki la long la kloi ban shong ha thanat, haduh ki la long la kloi ban len nadien na bynta ka jaitbynriew ban pan ïa kata ka Hill State ka jong i na ka bynta kata ka jylla la ka jong. Hynrei kaei kaba nga kwah ban phah ïa ka message ba lehse ngi kine ki khun ki jong ngi ruh mynta haba ngi ïalam ïa u paidbah, ngi dei ban tip ïa kawei. U ma i mynshuwa u da ïalam, u da pyntip, u da pynsngewthuh, u da pynshai ïa ka phang, ïa ka principle kaba u ïeng hi ruh kumjuh ba u pyni ïa kata ka phang ki ïakhih. Bad ki dei ban pynshai paidbah da kaba shai ha khmat na ba paidbah un sngewthuh. Hadien nga ïohi ba kine ki sngi nga marwei shimet mynta ngan kren hangne kum president jong ka youth wing. Nga ruh nga long nga kloi ban ïa mih surok, hynrei lymda ka ktien ka khlieh kam shai ïa u nongbud lane ïa ki para samla kiba ïatrei lang, ngam kwah da lei lei ruh em ban ïa mih surok. Lem ban ïa mih surok. Ba lehse kan long khlak sohpdung hadien habud ïa kita ki nongwan ïa pynshit lang ïa kita kam. Nga ïohi kine ki sngi kiba la dep noh ki nonghikai ki la ïakhih, hooid ka dei ka dur ka sur kaba ki pan ka ïakhih, ka bun ki sah ha jinglong dum ba kim shai ïa ki bud hadien ban da la kut ka kam. Te kane ka dei ka bynta kaba kham kongsan eh, ba khamtam eh ïa ki nongïalam ki jong ngi ruh kumjuh, ba ngi ïalam ïa ngi ki khun samla ruh kumjuh. Sngewbha ïalam ïa ngi ki paidbah baroh khoit, ngin ïatrei lang da ka jingshai, ym da ka jingdum, pynsah dum hadien ban da la kut ka kam. Kata dei ka jingkyrpad na ka liang jong nga kum khun samla ruh kumjuh. Kumba ngi dei ban bud ïa ka lynti ïa jong u ma i ha kane 9 snem mynta ka jingleit noh ka jong i ma i. Haba la leit noh ruh kane ka mynsiem ba don bad ngi ha kane ka por mynta ba ngi ïatrei, ngi ïa ktah ïa ka kam politics ruh kumjuh, ïa ka kam imlang sahlang. Nga kwah ba ïa kane ka jinghikai jong i kum u nongïalam, hashwa ban ïalam ïa u paidbah, ngi dei ban don ka nongrim, ka principles kaba ngi ïeng, bad ngi dei ban don ka mynsiem ruh bad ka jingïaid, ym da ka jingshongshit lane da ka jingshit khlieh, dei ka leh da ka jingshit rhem lyngba da ka jingtip bad da ka jingïalam, dei ka Kynrad nongbuh nongthaw jong ngi ba man la ka sngi. Mynta ngin nang ïaid, ngin ïatrei shakhmat, ngin ïatrei shitrhem nangne shakhmat na ka bynta ka kam kaba i ma ïeit la tei ïa kane ka ïing. Kumba ngim dei ban pynpra noh pat de ïa kane ban ïaineh.